Polok berjor, kani rika kubur nam da jongpi kibas ngotenat ban chat chatni. Ti lada don bring jongpi ni bahing sam jongpi kibas ngotenat ban chat ban tiu ba kiwi. Hakasina ki baning kong nginwan ra IP ya kani ka chatni making competition. Kaya ba pipi ban le hang ni ka de ba ya ka yu jongpi ya ka chatni ka jongpi ka ba pipi chat ka bang ba bro ki bang ba. Menta kasien kani ka chatni making competition kan long haka khandai terik jong matau benai Oktober hate po All Saints Hall ti pidan kam tam mana ban register haka nyo bar praterik nomor kani ka dei jong kawe ka seal kabla penlong da ka grow together but kani ka dei ka shake phone na but kani ka dei ka event ma phila ban yo ya ki mar ki matai ko per mo tamah ri na ta kitu bat ki bakwa ban peninam ya ki ayu ki jongpi ye ki chatni ki jongpi phila banle hakata ka jaka hakata ka yu hakatu ka jaka hakatu ki event kani kerteng ka autumn wonder sale hakanyo nadu kanyo adu khandai tarik kani ni but kani kila kerteng ka chutney wars kemun ka thama chatni ti but ka wasngutna shu kalong ni ba larpiwan ra chatni ki jongpi Lepi register no lepi wan register kanya bo praterek pishet ki chatni jongpi kasir kalong very limited mo ti bat ki ban kumnu pinsa judge pat kadai ling ba jong ki brio kumur ki pajba ki bawan hakatu ka jaka lada piru lepi mianang ban chatni lesi pila ban wan ban pikai ya tak chatni ki bashet ki brio ban pila ban lesi ban tis si chatni ban pila ban vote na ban chatni ba bestam ban onjit numdan judges menurut ni kan judge si pajba pila ban judge pila ban ai point ai marks lani jit kan ba pi kwa ban jit hang tu tibat kita kiba yo ya kata ka 6 job na ki pajba kita hi on declare 6 job ti pinyo yu pala ada job dari job pinyo ya kini hang ni ka ba mention ni mani pinyo mention ni ngatrai kawir ke poster tiandri ke bapi pila ban yo ban wan ra pan lani ban yo ra pat ik khusnam lingba ka wonder chef pinyo ek certificate ru bapi pide inok chatni ba ler tam hang ni po jela tingi khot subhai pi ye boro khat om tang nang ni na po shlong me na se juai na sha mairang nong ston na sha riboy nong po bat nawi kat ki bai don dai ba nang ban chatni hi ba bon ki rukom so ba ban wan ban register hak hanyo ba praterik na mata kani ka khandai ban long ka khandai terik mo bi kwa ban tip khamnya an sabu if you number phone bat kani ka di bla long lem la long da kani grow together ba pipila ban don benta bat mjit kintation rang khna ru lagi dan khna ki benang ban chatni ru kita ru kila ban ile hi kam na pere taman re pia ban dai don pat da jing senran jong me pa jong pi bagi ban penirap pen register pi bagi mo bat nata pim dan kam by registration ni rum nomor ba ne action ne dan kam ne register oh yes lara pil dan kanu ka registration bat kiwi lar pi kwa ban tem sngo ba ban le ya ka nyo ba praterik tinda banta jong kinong wan bat ban pe in competition pim dan kam ban siu ru ti kinong pe pim dan kam ban siu na bata kinong register pat pin satip company al pi wan ka nyo ba praterik hang te hapo All Saints Hall haslong mo ti bat kini ki kinan ki cool prizes bat kiwi hak la tho ni ki prizes kiba bun bepila banyo bat nang taru kindan ru kini ki certificate na kaliang wonder chef bat kan long gum to tegamot la pinang ma chatni ne chatni ayu ro nga nombu ange tungtap ne pudina ne dhania ne kat badan lara phide hi te ki kisnar shna chatni hi hayeng sam adong snong kani kadi benta jong pi share ni video nam dai ti perlo ki bakwa ban tip balada dei baki don ya ka buit kesap leni ke jingnang ke jingtip kumno bansna chatni phila bande kata bat kasit kal dan tang kawe tu wan ra ma phi sorry mde kasi kalau very limited bat phila ban wan ra ya kita kisani jong phi kala bande tang kawe ka ba phi bang tam nei ba bang tam baler tam nei ba phi set borokhai tani phila ban ya dan bentalang bagi perlok bagi bala ban wan ra lang lembat phiru ka biang hi tang ba numdan menu ki bala ban judge phi laj ni ki ba hayeng
hasem lani kila amin ya pi lani ki bahi yang sang kiban wan anum dan menu kiban judge ya pi da kita ki expert bam chatni kinum de kita lani kim de ru kin nong shen ti henry kim de bi pat ba kem ka shong me ki pat ba yanu ki smutanan yanu ki bangtam bagi sutanan ban bam ban mat kandan ke jingbam ki ja ki stall bagi ki wir kindan hakatu jaka ti wan num khuslai phila ban khat badi ja phila ban khat badi jingbam ira phila ban mat lam ja khna yo ba phiong o ba sap palat bambang ti phim dan kam he ban mat tung chatni sudah ti phila ban ai ki basat ne ka bam sat ne phila ban de kat ka phiman ka shong ka jing start ka jong pi ti se wan bet ka nyau tre ka pratri kandan ka ni ka autumn fest ka autumn seal ka ba he ba hang te Paul Saints Hall kindan hadu komba san phau tam tali ki stall ki ba pher le piwan tu le piwan la phim wan ban le chatni ru nei wan ban mat chatni mo pinyo mat ru ya ki bam ki di ba pher ki minyor ki tiar gitar ki mar ki patai ba pher ha tu sngi ki sngo ha ban wan wat pep ban se pentip lang ki perlok brokhoi bau bakut u penlong ka chatni making competition hang te ha po All Saints Inzi share malpi ka nyo prap khnai tarik mo perlok flashbone se share malpi with video yahoo picnic autumn sale so nice la la Bob nanti sessional mana Bob chatni making competition tiga kemjin mo shenrang kan them pher ki batri mi ban shna chatni swan ra bi chatni jofi dum seats are very limited ngamte kan utli kan dan tangkat utli kan sha tenre lada phi one no kham kloi ha ka nyo pratrik se shufon ki number kan sabu ang ni ba phin yo ki jingte kham nya se sham phi akan nyo prap knai terik jong tahu benai la sham teo baseball parlok